Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Pulit ka East Giant Hills kila kemno ya ki Ngut ki beriu haka baidei bat ka jingpen betai bom IED haka pelau jong ka shlem trekam jong ka Dar Construction ka badan hajan ka Shinong Simplong ha East Giant Hills District la pentip ki Pulit hau korbo bala pha shaki lat patai kubor haka arpui terek unopra arajar apsan ki Ngut ki bala kem ha ki Pulit ki dei ki bala tip kerteng kom u Richard Suchen u bala laiphui snam karta bat u pensyat bors u bala 100% snam karta ki badai ki nong shnong jong Shinong Simplong katkum ka jiathu ki Pulit laong bakila yopdiang ya ka jingu jor ha lom Shinong Police Station ha ka khanru terek unopra arajar apsan bala pentip ba ka jingpen betai kala ja ha ka khatsan terek unopra arajar apsan ha ka por khat ar shipawa menstem ha ka jing toket la pentikna ba ka jing pen bethai ka dei da ka papendon kam ya ki Tiar pen bethai but u improvise explosive device lani IED ka jing bethai ka la penjulor ya ka troket tang ba kam shimla don kanu ka jing mensaw lani ka jing jaba susi ki Pulit kila register case halum Shinong PS hapo ki section jong ka BNS ka section 3 jong ka Explosive Substances Act la pentip ki Pulit bat benrap ru ba ka jing toket kadang beteng hadu menta Shushu ki Pulit kila pentebru baha kajing toket ke babania kila lapsai badai Smiki Tongper ubodon ketiban yasobud da kajia terelang bat ki Ngut ki belasha kem bat wait khot pat ubampala tip kerteng jong kaseng HNLC ki Pulit kila ithuru ba Smiki Tongper udai ubodon keti ha ka waipat ka kies bala register ha cleariat women police station ha ka jingkan ra ya ka Īing sa Smiki Tongper bat ya ka phalau Īing ki Pulit kila pentep balayo Kurup buntli ki Tiar kentob ya ki safety fuse ki detonator u jingtap detonator bathli u gunpowder ki splinter ka wei ka rifle Shna bat artli ki handset bat ki wei ki Tiar